ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Hadi kajing sakhi kajing bitar ki padba bedu tiken kuwa ban lit pet kai ke semi final kebanyak khon badang Shillong lajong persya ke North East United uba se bor sana ubri unong aikten jang Shillong lajong lakin tu ke sarkar jela machna no stadium ke behe bandrung 4000 ki breu Kembanju kedo belapen bet haduk lightly ke joka di tiket henry bero kim shim lalawan pendap ke jing dawa ki padba bat kini lapen bitar shikat dei ai ki padba Habis keren berkelap petai ke bor ubah se bor sana bakamaran kedai ke berit kum tau lakin tu ye bero ki padba ki beduk tiket haringkat bagajing panma kum ta ki padba dari kedan hakanu ke jaka tu ai jing kershan bapurai ke Shillong lajong Haswa bahkan di tournament kan sedang ni pej ya quality jo ki players lese ni compare kan mat ki ki players ki beremdor tengi habagi pej ya kan ni snoba lese ka sedang yang ini ya simentai kan ka tournament dai tambah ki khna ji ki new experience nakam ta ki big game lagi game ki behe nakam ta ki jipan kriya ya ka league ka Indian league te kamu ke challenge kelong ka khra bang yele persai ka SL team ni ngi tangki I league team te ka challenge ka don lupa ka behe yang ni te ka so nong ba lagi pada gila partip ya kata ba ila don lupa ka jingi Andre sungu pat yo bulai nang kong bar pat ya ki coaches ki bala treshitong hapo ke jelam jong huze uba ha ke jelam jong mentai ni ke team kan ya kun ya semi final hadir bala premru ya ka ISL team ku ke Ismengol te kata ka de ka bangi don ki strategi ki tactically let's say ngila bonong ba kawan kumju tang ba khendiat khensoi ke don ke jing penper nomor ba ngihaban ban buri ru ke tu ani let's say ki buit bari ki jongi na kamata ka klub ke jongi hapo ke jelam jongi coach tang ba ya kini ki boro ka responsibility bat ba ki ba jing penper ke jongi o coach perangkat staff ki jongo Hi teng ya kadang ka kam ka bangi ngilakwa na dokumen sem dari manga di mono kadang ni kata ka frustration mono kwa ban pe YouTube player dan ki player ba pe ka team ki pe yau brio la jong ki pe yau bahing basem la jong te kwa ban pe hi hang tu ha persya jang madan ladam yo hi ngi sutu ba kalong ki sosi ka krau te ngi stoki khna jingi ki dei buri khasi se milakai ngalai bagi bahing jo ki phone yang ngale kumno sar ka tiket ngimdan teng ni so sunai ngam ta jo ki bangin la malai ai tangkawe ke jing ajimut lane ke jing tentu kalong yak sarkar ni kong ba kan kampan kre ke sediam ke behe ini khasau kesan hajar ngatrai kampat long ban ya ban tap uni ba ik football jong inang ni buran kam la kumno so po hajar ke capacity tengah semua tang ke jing kerpa ni ku ba sarkar kalong rekat berwarna ingin ke turun behe apo Shillong hakan di state ke jongi nam ta gini football kajing tur sarkar season 4 balalong ke bala kan hap penhe kloi stadium kanang ba ka tournament ke bakame ngila ban penhun di pat ba ki ba isne ya bagi tiket bagi ko pe je ke ka jina kai ke bitana ka state jongi ka de ke khandiat ki nongchong sunong khamtam ki khasi ngai ki ke bakhambun ki lokal ki ba support kini ki ba nakiwe sigi jai menriu ngaburam ki kiton ki belai ban kersan ik song jong tenre nakachingwan pat jong niu pat ba i kumba ukwa ban man naman kirim peyeng teng nang susu ba kajing kersan ka klanye hang ni kajing don breu kajing gun breu kemut ka population jo stiti kalong beret henre kajing tu jong pat ba kalong ka bujur tenre sabar pat lagi compare lagi kror ki don henre kimla ban pendap tang hasan hajaru te kemut ka klan bhaka ki fans ki supporters ki nongkersan kemut ki kham klan bah ni ka nong ba ka jongi te henry tangkawai kalong ba ngila penlim ya ki ISL team ki barat ba te tangkata ngi adim sutuhi ba ka klub kan ka team ka bangi dan pok jelam jo head coach Jose Carlos ngai bagi kena mata kilon confident what man job ya ka North East United man coach ke final ka tiket na try kala jan lut aga jing sutu ka jonga tabarnga ngam dei ku ba try ba kani ka kam
ngasuan ban page ban visit tharo kolong umno dengan tip tan ya kajing don juga tiket te kata mo ifi ngidon kam san po hajar silak tiket kadon khasan hajar te nak online la lei pa te ka offline aktif kan kadon ngafrai kalau long ba kam jar ba la pedap jadi bodoh kalain ndai ta hangani selain kra kumsa golf club ru kilang ki jurong kum ni dengan susenai bat kabangan borong kolom subhaban map yang ni kamdai hapo kajing la kaji kadai ka ba stadium ka baret te wala bidon hakai yeng ka ba pi page ru subha kersan ki club amar haba pi kamut kamdai kajing kan kuno tah bom yo page pet not point no jenrai demen support ya ka kat sebab pi bidon haga jaga pi bidon kulit sibon